Shubor nakaslem jong Nonglang Hima. Ki doktor ki bami ikmat naga DMHO ha kajan mi jong ka khatwai trik uya yong arhaja apunriu kilawan poi biang ha kajaka songsha thangan usamla HB Nonglang hamadan malki banpet bania ya ka Jinglong Jingman ka kot ka khya ka jingsha thangan jong usamla HB Nonglang u chairman ka GTF kalalong lais ngi denter bandawa ya ka sarkar ban wengno mardor ya ka project hadolan nong lompong deng haba persyang ban ya kren bar u doktor mar shudep ban pet ya ka kot ka khya usamla HB Nonglang Henry u doktor bla Kyntait ban jubab halor ka Jinglong Jingman usamla HB Nonglang da ka baban rap bahap ban net ke libet na po DMHO haba ya kren pat bat u ritre lingdo u secretary general ka GTF ulai thu ba usamla HB Nonglang ulah hiar ka sini bat Kiew ka BP bat ulah kham tlot bor menta No comments mo as of now to if anything tila ban your information na po office with yung health department mo okay na po hard na DMHO kani kadi kasin kaba ar kiba nakaliang ka DMHO kilapa ya ki doctors ki jongki man monitor ka health ka jong chairman jongi prana padeng ka jingsha jingit ka balong indefinite te karkum ka examination mentan I chairman ni jongi I latlot kalau don ka jing hiar haka sini haka met ka jong I bar ka jing Kiew jong ka blood pressure ti kalong ke ba ngisngo long khia ba namar ka dei mena step ru par pikiwan examine ki doktor kiswan examine ki dakali pat ki ong ba dakidan kam ai nakadan kan emergency sa contact ini tingi kali ki doktor ong to ai ngin contact hang to ai contact jong pi ai ngin contact ong em ngin lam ai contact jing contact ba ai het jong ni jong mun ni tai het jong pi em itu I magistrate bawan tingi ong London magistrate bawan nakaliang ka administration ti ong em contact mas DMHO to ong number phone dan temen tanru kalong kumju haba I chairman jongi ilalang telot ka format bat buat banyaj mentaru barban keren ru indala bahasu namar ka dikasi ka balai yung ka jingsha jingit ka bam tembu por bat ni dasngo diaw ya ka rukaman jong ka jing penyat ikam kijam ha ka jela husi nengkong por bangimi ban peni kata ka isu jong ka environment lani ka isu jong ka mai mariang henrei dangi poi yat denti pat kumni ngi babun kita ki we pat ki benta ki badan ke jing deko akaru kom trikam jong kani ka sarkar jela ka jongi ti nakaliang ka Kyntait Foundation sa sisin ni penpa ka jing sungkhya bat kumjuru pangikwa pan kentu supat ba tunai kersa ningi haki jing duai ki jongpi kumbang iong nadu kasi ka pasdang iklam kenshot iklam penshit iklam penki yanuru bapin yami book handrai ngi don ka thong ngiyeng halor ka nongrim ka bas camp bat nginom sya daleleru bay ka sarkar kan leman manikum ni nakisnam shikisnam handrai karai rang ba ka jong chairman jongi baun syong sya jingit klembo por bat ya ka jubab jong kata kadai tang ka sarkar jela ka tourism department ka MTDC bat ka district administration ka blakit juboringi nakmat ka kordop jong ka secretariat